Sa shisien nga ainguh ïa U Blei uba pynïoh ïa nga ban ïashem bad phi sa shisien ne ban sam ïa ka ktien ka jong U Blei ha phi kiba sngap iwei pa iwei. Nga ngeit bad nga kyrmen ïa phi ruh kiba sngap ïa kane ka khubor ka long ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Katto katne ngan shim na ka ktien ka jong U Blei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka kren ha ngi iwei pa iwei. Namar ka ktien ka jong U Blei ka long kaba eh shisha ïa ngi ban sngap lane ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ki briew baroh ki ong ka ktien ka jong U Blei kaba thoh tang da ki briew. Hooid, kata ka lah ban long kaba thoh tang da ki briew. Tang ba kane ka wan pat kam dei na ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki briew. Kumno ba ki thoh ïa kane ka kitab, la ka jong ka jong hi ki apostol ki la thoh ïa ka kitab ka jong ki. Tang ïa kaba U Blei hi u la pynpaw, ïa kata kaba U Blei u la pynpaw, kine ki apostol kumta kin thoh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kim lah ban thoh katkum ka jingsngewthuh ka jong ki lane katkum ka jingpyrkhat briew jong ki. Hynrei kaei kaei kaba ki thoh ïa ka ktien ka jong U Blei ka dei beit kaba wan na U Blei. Ba kata ka dei kaba ngi kum ki Khristan ngi dei ban sngewthuh ïa kaei kaba ki apostol ki la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Wat mut ba kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba shu thaw da u briew lane ban shu thoh da u briew. Dei na kata ka daw kaba nga hi ngan ong ïa phi ban buh ha katu ka thumbnail ka jong nga kaba nga ong, hooid, ka long kaba eh shisha ïa u briew ban pdiang ïa kane. Namar balei ka long kaba eh? Hooid, lada ngi pyndem, lada ngi ïohsngew, lada ngi pyndem ïa la ki shkor, lada ngi aiti lut ïa la ka dohnud ha U Blei, lada ngi pyndem ha ki jingduwai, ngi lah ban sngewthuh ïa kaei kaba la thoh ha ka Baibl. Kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa ngi, tang da kita hi kiba la ai bor da U Mynsiem jong U Blei, tang kita hi kiba lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kita hi ki bym shym la ai bor hynrei kim lah ban sngewthuh ïa ka. Namar balei? Kim shym la pdiang ïa ka ktien ka jong U Blei. Hooid, ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, ka ong ba U Blei hi u long ba nga long, ong ka ktien ka jong U Blei. Kaei ba U Blei u ai ïa ka kyrteng ka jong u, u ai da ka kyrteng ka jong u, u long u Jehobah. Kumno ba ka ktien ka jong U Blei ka kren ha Ïoannis lynnong ka nyngkong ka dkhot kaba nyngkong kaba ong kumne, naba mynta nyngkong long uta u Ktien, bad uta u Ktien u don bad U Blei, bad uta u Ktien u long U Blei. Ba kata hi ka dei kaba nga hi ngan rah ha khmat jong phi kiba sngap iwei pa iwei. Hynrei kata ka dei kaba u Ïoannis u thoh ïa kaei kaba U Blei u pynpaw ha u, kumta hi un thoh. Um lah hi ban thoh na la ka jong. Hynrei ïa kata kaba U Blei u pynpaw, hynrei ïa kata hi u Ïoannis u thoh ha ka kitab ka jong. Nga ngeit bad nga kyrmen ïa phi baroh kiba sngap ïa kane ka khubor, lada long kaba khyndiat ruh nga ngeit ka long hi ka jingkyrkhu ïa phi iwei pa iwei.